kani kalong ka bapen sngeu si thang men sim yangi kinong hikai SSA ngie don baro hapo Meghalaya khat 1000 sans pa sab wengut include lang ki upper primary but ki lower primary but hangni ngayang mantagasngi ban ai jingkren haga kerteng jong kini ki khat 1000 sans pa sab wengut kinong hikai SSA bopli kiba face ya ka problem from time to time kiba don ya ka jing thang men sim jin jar men sim kham tam ladangi phai ki long yeng ki long sem ha ka ba ukpa udai unong hikai SSA ka kemiru ka dei ka nong hikai SSA but ladangi perkhat hakum kene kapor ha ka ba ki wei ki nong trei jong ki department ki ba pher kila pynkhreh yela de na ka benta ka Christmas na ka benta ka New Year ban celebrate hala ka long yeng ka long sem hala ki jong ki long yeng ki long sem ban pynkmen ban besngau bha ya ki khon ki kti shi sen shi snem tang ba ngau si ban ong ba kini ki khat 1000 sans pa sa bu wengut ki nong hikai ki mat ya ki jing ba ki khon ki kti jong ki yapan ke pesa ban thit ya ki jing don kam kum ki jan ki nep leni ya tau ki Christmas leni tau ki New Year ki ba ki shat thit na ka we no we snem show we snem ban besngau bha ya ki khon ki kti henre ngau si ban ong ba ha kani ka khlimat ba baro nangi ki nong hikai ngia don ya kata ge jing ka ba khrau ha ka ba ladangi phai shala ki jong ki khon ki kti ngau si ban ong ngau si ban ya thu ipi ba kini ki baro ngimla ban le ya ki khon ki kti jongi but hang ni saka we nga kwa ban ya thu hakmat ka media but hakmat ka government ba ki khon ki kti jongi menta ki don hapdeng ka jis ngau si ha ka ba ki school jong ki school ki ba pher hasor ba nong kendong ki babon hina ki khun jong ki nong hikai ki bala kham he ka kerdan ki le ki school private bat ngim ban siu ya kata ka by school fees tabas ngau si ban ong hang ne ba na kapor ki principal jong ki school ki khot ki remind ya ki students ya ki khon ki ti jongi ban siu ya kata ka ba exam ban siu kata ka ba school bat hang ning ong ba baro nangi ki nong hikai ngi ladap ram shisha klet no ya kata ka celebration jong ka Christmas klet no ya kata ka celebration jong ka New Year bat hang ning ong ai phi ba ngas ngau kum ban mi no ki umat nakikmat jonga habanga phai su ki khon ki ti jonga ki ba madi ki jinge ba wat hadu menta kasni na kan phit ye kita ki jain Christmas ye kita ki jain New Year ban bes ngau phai ki khon namar nga haban pendap ya ka bai khau nga haban pendap ya ka kpo pathli jong ki khon ki ti jonga komta hang ni nga wan da ka ban siam ka bas ngau si bat rengkat bat kita ki khat 1000 samspa sa bu wengot ki paranong hikai be i ke ba ya kendu ya ka ju ka jing kumta hapo ka jing yalam jong ka masasa ngagarpat ya ka government bat ya usar lehkmen remboy bat chief minister badan burom jongi bakin skau bha ban sngap ya ka ni ka jing kerpat ka jongi kinong hikai sngap bha wat sngap min the ya kini ka jing kerpat barit jongi sngap bha se perkhat lem yangi lada ma phi kinong yalam jong ka setiap jongi pi celebrate ya kita ki festival ki ba bonjai pi enjoy ya ka family jong pi baro perkhat lem se yangi ru hakum kene kapor hak bangi mat ya ka jing ki khon ki ti jongi ki dap da ka jing sausi tang ki ban aru yangi namar ngim don ya kata ka pla pisa ka babiang ban se ban ai kita ki jing don kam jong ki khon ki ti jongi kumta sa chisen ngakarpat ya ga government badan buram bapin ngau bha ban perkhat lem se yangi kinong hikai kiba nakapor se kapor ni mat ya kita ki jing kiba kraw kat dang mi ki sngi ki snem
kata ngi dang mat kita gijing hak gijing im gjongi bat hakane kapor ngaong hang ne ba kan mau ko MDA government ba ngi kinong hikai wat ladangi mat kita gijing gijing shitom hadu kata ru henry ngi fulfill ya kata ke duties jongi kum kinong hikai hak school ki ba pher ngi ngau thu la ka jong ka kamram kum no ban pen kiu yi ki school kum no ban educate hak kom ka badai ya kita ki khna school jongi namar ngi tip bakari bakajai ben riu jongi ka shong hak students ka shong haki khna school batin mau ba ko nong ko sarkar badan burom ba mangi kinong hikai ngi dai kita ki nation builders ki bantur shakmat hakayap ka im ban yalam ya kini ki khna ya ki students jongi bakin long kita kino yalam ki ba shakmat hapo kari India jongi khna bante ya kata ka jai benriu jongi hakur kom ka badai pumta sajisen ngakar pat yipi ko no yalam hapo ke MDA government kham tam yipi sar konrad sangma ibalong kum chief minister but isar lehkmen rembui ibalong in charge ya ka education department bapin ngau pan ngap ye kini kicing kerpat kibaret jongi bat penur long ye kita kicing kerpat jongi bat kawe kawa kwa bandong kabak hadu kabang kwa bandong hang ne ba kin mau kosar rembui ba hakawe kasngi ublei un sapin pho snew yipi bat pin yo ya kata plem ja ka bathli jongi khat 8,000 sanspa sa phuwe ngot ki no hikai ki bana po me khalia kublei shiboni phi baro